Ki speed kano kano kin amur kin slip shu. Oh lia. Da sngap ïa kane ka jingkren ine i bah ym lah khlem da rkhie bad ka jingleh komik ka jong i. Hynrei lada phi peit naduh ka ak haduh ka rukom kren kam long kaba i shu lehkai ne kren kai. Hynrei ka dei ka ktien kaba shongkhia bha kaba ma i i kren khamtam ïa ki nongmihkhmat ne kita ki MLA kiba ju mlien bha ban kular ïa kiei kiei ha shuwa ka jingïa contest ka jong ki ne ha ka por ba ki mut ban ïakhun election. Bad ynda la ïoh jingjop pat ki thok ki shukor shisha ïa ngi u paidbah. To ngin ïa sngap bad peit ïa kane ka video jong ine i bah, phin ïa sngewthuh shai kumno i don ban ong. Pan mare ki kali speed kano kano kin amur kin slip shu. Oh lia. Bai khublei MLA jong ka Shella constituency jong ngi kiba dei ruh na ka party UDP kiba la dep kular la pyndep kular naduh snem 2013. Pyn pynbit pynbiang ka surok jong ngi haduh mynta. Khadar snem peit ka la long kumne. Khublei shibun eh haduh kano jingpynbit ki sngewtynnat ban ïaid ruh. Ha ryngkat ki umpohliew kiba sngewbang kiba sngewem kiba don hapdeng surok kiba tuid na kane ka lawbah. Khublei shibun. Ki pyrkhat ruh la bun na surok tang shiliang jong ka surok peit shane ani kano jingtynnat. Pan mare ki kali speed kano kano kin amur kin slip shu. Oh lia. Kum kito ki surok wildlife shapoh Ri Phareng peit kine ki lawbah ba rben bha ba don ki mrad sha ki bapher bapher. Ki ngi donkam sa ki giraffe ban wanrah ki male, ngi donkam sa ki sing, ngi donkam sa ki khla, ngi donkam sa ki niang khlaw ki niang khot. Ka dei ngi dep dait briew la bun palat ki briew ba la dep dait ki ngim la mynta. Ki trok baheh baheh ruh kin ym sa kut shuh. Namar ka jingkti ruh ym don kti. Sa kut slipar leh. Peit hangne ha pung jong surok la pynbuh da crocodile ruh. Ki kynthei ba rmet ruh ki la khahi namar la suk ban leit hospital la pynkhahi kane ka surok hangne namar tang shu ïaid hangne ka la pynkhahi kane ka surok jan nai. Hangne ha op lada ki jingkit ki kali te donkam ban shong beit lai ngut san ngut san ngut hynriew ngut ki rangbah briew kiba khlaiñ namar ba tang ka machine tang ka engine jong ka kali kam lah re ban tan donkam ki nongñiat ki bapli. U seng bapli ruh ani ha la jingbakla ïaid hangne ka surok peit u la khlap bad u la kheiñ kane ka syngkai mynta. Dei u bapli u mut leit sha ïing u la duh leit ïing mynta la poi sha ba kut jong ka tarik jong u. So mynta bapli la shong khuslai namar la thait ap palat ban beh kali namar la ïathuh u khynnah department ïa u la ïoh beh kali kano jingsngewtynnat. Ym poi kali shuh mynta peit bapli la shu shong khuslai marwei hangne.